mas bakut duai na kabantai Jordan arbat me karsati padang saus nam kereta bentu biyo ojeng kau jengkia padam tak jeng jatai iman sim jong ilusi Mary dekar. Sim jirwai sedang mas bakut nomor lais pak sapulai. Kakatang ukpa bado kon bado mensem bakut amen ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lambat ka jing selok jong amen sem bakut kinan rengkat bad pi baro Rengkat bad pi ro ko han men ko para kat bang nang chan ha ka yam bathamai jong ka jing le niam chungi ka por adaban kabalang lengba kijing tho bakut kanang khot yang abadepi bangin nang wan kamjan soblay bangin nang le don buram yu ha kerkom ke bekerpang ngin pen kre yalade ha kalyang kamet kamen sim bat kum juru ha kijing long breu jingi teli telan ban pdiang yu ha kedanut ha kamen sim kajungi hanrei mangipat kadba utrai udang pan pau ke jingi ke jingu ngidang jungai na u ngidang klet ngidang landet ya u khamtame ya kasur ke bama u khot ya kasur ke bama u kran hangi den mat kedau hak ne klemat token hakmat keduan kedepat ke jungblai ngin kubur yala de bangilong sisa kita gibreu kibatlat gibreu kibapop de komta dagi jing sngoret ngendem ngu ngan ke khli ke jingi haknyat hakjat kadik phana ke jungu ban ngin penmap na ke benta ki pop ki sang baro ki bangi lale ngapla how le badapi comment ala le pop shibun dagi jing prakhat dagi kam dagi jing le klet dagi jing le palat chunga dagi jing le palat chunga dagi jing le palat bakraw e chunga amar kata ngakerpa de kamaria bakoj kabaya sa katay sati ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduwai na kabanta chunga ha outtry ublay chungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop chungi unyalam yengi sha ka ching em bom chukut amen try can drag go play is yani try can drag go play is yani Kristo ma go Kristo ra go na benim jangi benim yagi try can drag go play is yani try can drag go play is
ya duai giduai nak benta baro ki kena school ki ba dang tho exam ki kan mau ya Savio bat Hubert kumju ki dang pun kre ban tho ya ka exam B.Ed ke jungki ai bo try lang ba ke bor blai ke jungu un pendap ya kata ke jing nang ke jing start ke jing suthu ke jing sempang kenang bagin la ban tho pha ke exam ke jungki kum juro ngenang ya duai nak benta ke ying kasam jong i kong filo solang piao ai bo try nang kurku kurdo ya ke ying kasam ke jungki kerpang e kadba kedang ot ya uso jong ke jing try tom jungki jong neus nam arajar arposan topen ki ya kamon jong kirunge jong me ngi kerpat ko try bada ke bawat kam sitrhem ya uso jong ka kamblei jong me kin shem kam kerhai ya kiso bapen kia jong ka jing isne jong me daw try jong yu Jesus Christ ukon jong me uba imar basan sha rengkat bat me ha ka jing yalong ka wei jong omen semba khut ublei junam la junam amen. Kajimpulena kitab Daniel no thulupa ha kito kisngi kato katne ngot ki preu kilawanda kebaya selalang bat kilalap ba Daniel udang penlong ya kajing duai bat kajing perkat kajing kerpat ha ublei jung u te kilaya let baro lang krui sha usim bat kilaya ong ha khamar jung u sha phang ka adong kos em ha to phim sham lash soi ka adong ba uno breu uba penlong kajing duai ha uno ublei ne ubreu hapo lais pausngi light no happy kos em en sha bret hapo ka krem kissing usim ula jubab ka adong ka long ka baperking katkum ka an jong ki mit bat ki persha omla bapen kelaya ka hangta kilaya thu akmat usim uto Daniel wen ki koidi na juda umburom satya pi kos em lane ya ka adong ba piladep soy henrei upen long ka jing duai jong u laisngi shisngi te us em haba ulayos ngeu ya kine kikten ula kuslai jing mot shikadei bat ulawat lat ban pelat ya Daniel bat ulaya le shitam hado banda sep kasngi ban pelat ya u te kita kibreu dag ba selalang kilawan sya usim bat kilaya ong hausim to tip kosim bakadai ka anjong kimit bat ki persya ba omla bat penkala ya kano ka adong ne ka hukum ka ba usim upen me hangta usim ula hukum bat ya Daniel lalet ya lab bat labret ya haka krem kising usim ula ong ha Daniel to ublei jong pi ya uba pisakri klam sangya un pelat ya pi lawan ra ya uwe umau bat latap ya kasintur jong kata ka krem bat usim ulason syap ya uta umau dalaka jong kemuhor bat ka muhor jong ki bakra batri jong u kenang ba en ompel kela shu halor Daniel te usim ulalet shalaka ying paki dulan bat ula penlut ya kamit da ka basha jenit bat om syam laletra jing pen ria hau bat ka jing yotia kalapet na u te haba sedang kenjat chai us mulaki bat ulalet kirki syakata ka krem jong kising enda ulapoi hajan kata ka krem habadon Daniel ula pertar ka sur kabasngau sangsot bat ulaong ha Daniel ko Daniel ko syakri jong ublei baim hato ublei jong pi ya uba pisakri klam sange ulala pelat ya pi nakising Daniel ulaong hausim kosim to im junam ublei jonga ulapa elawangel madula set kishintor jong kising kumta kim syam la penmong yanga ngamaba ngala syam bangalong ubalu loy hakmat jong u pat hakmat jong piru kosim nyam syam la kabom day hangta usim ulah kemen shikadei
bat ulah hukum ba enseno i Daniel nakakrem. Kumtau ya Daniel la seno nakakrem. Bat Sham don kano ka judging mong hau. Namarba ulah shania hu blei jung. Hangta usim ulah hukum. Bat ya kitu kibreu kibalah keno i Daniel lalai jalam bat labret ki syapau ka krem kising. Lembat ki kun bat ki tengah jung ki. Bat haswa bakin poi syatrai ka krem kising. Kilala rakan rup yaki bat kilak tai ki sing jung ki lengkot lengkai. Hangta usim Darius ulah tho syabaro ki pait ben riu. Ki jaj ben riu bat ki jaj tin ki basyang hasla partai. Kajing suk kanang roy happy. Ngan ai ka hukum bahakaleng ka himas im jonga. Ki priu kin nyo bating burom yo ublay jung Daniel. Namar ulong ublay ba im. Ubane junom kahima jung kan sya penjot lano. Bat ka bosin sya jung kan ne hadu kapakut. Ula pelat im bat ula pelat. Ula le yakidak bat ki kampela. Habaneng barakandew. Uta uba pelat ya Daniel nakabor kising. Kumta Daniel ulal manbha manmiat hakapor basensyar Darius bat kapor basensyar Usirus nong Persia yaktin jok utrai. Yisaro yauble. Sina nombar ruspa sapusak. Ruspa sapusak. Right into the dekat balai. Utrai don rain card bat pi. Kai jing pule na gospel bakut kat kum u Lukas. Kaburom hame kotrai. Hagata kapor u Jisu long hala kisenran. Haba POE baya ke Jerusalem la kerkut daki kenuhun sipai. Totip ba ke jing penjot yaka kalajan. Te kito kibadan ha Judea I kin herkrat shakilum. Bat kito kibadan hapo kanong ba I kin pet no. Bat kito kibadan hanong kendong ai kinom lejurung shaka. Naba kine kilong kisngi jong kaput. Ban penurlang ya kata baro kabala to. Kordit ya kito kiba punkun. Bat kito kiba aibun ha kito kisngi. Namar ka jingsipa bakraw kawan hiar halor ka kendew bad ka jingbitar sla halor une upaj benrew kin sakelon da ka serti wajlam bad kin sharing braw sha ki jaj benrew baro bad ya ka Jerusalem ensa kerthom da ki gentil
kat hado ba en penpura ya kisngi jong kisngi kia jong ki gentle omdon kidak kisin ha kasngi bad ubnai bad ki klur bad ha kaprthei kandon kai jingling aman sim jong ki jaj ben reu na ki jingting ya ki jingkurho kadriau bad ki jingat pulong ki breu kin sayap ler da ki jingting bad kasir ya kata kabansa jia halor kaprthei naba ya ki bor jong ki beneng en sapen ki win hangta kin soyoi yau kon ubreu bawan halorul o daga bor bat kaburam bakrau haba kine ki kin sedang banja tos ngau shngan bat tos ngau kemen namar ka jingsuspa jongpi kalajan ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris haba kine ki sedang banja tos ngau shngan batos ngau kemen namar ka jingsuspa jongpi kalajan kine ki kentin ki ba ngiyos ngau naga gospel bamenta kesngi naka line ka bakado naga gospel jong Lukas kalanong ka bar phuai kalan ka ba arpu pra ko hanmen ko para ka gospel bamenta kesngi ka khot bat ka yetu shai yang abadai pi yolase de ka kanja ka ba utrai umaham nakabanta jungi iwe paiwe utrai jisu karan sapang kajing penjulor bat kajing penduna kajing penkelon ya kanong ba Jerusalem baro gijing dia ki basnyotrim ki bautrai ukran ha ka gospel yolese kine gijing dia ki wanjia ha kaprathei yolese kine gijing dia kin sawan banjia ha kaying kasam jonga bat jungpi bat yolese kin saja ha kajing em bamarwei jungi kine ke jingjia baharukam kin sawanja der mata kadau habangi pe keleng saudong kaprathei yung i shisha ba kine ke jingjia ki wanja menta kathma halor kathma ka jingi kan at halor ka jingi kan at kawai kari shakawai pat kari kawai ke jaj ben reu shakawai pat ka jaj ben reu nakawai katunomyeng shakawai katunomyeng na wai breu shawai breu kine ki wanja ki bautrai Ukraine bat kilawan jia hakane ka prathei bat habau jisu Ukraine sapang kane ki jingjia ki baharukom ko hanmen ko para kadai ka jingkhot ka jungu bat kadai ka jingmaham ka jungu yangi bamangi ngimdei ban no ha kine ki baro bamangi ngimdei ban IT yala de ha kine bamangi ngimdei ban shimbenta ha kine ki jingjia barakhot hanrei ka de ka jingong ka jungu da ka wei ka sur ka bama phi dei bandon ka jingshania how try bama phi dei banjan shanga ka phi dei banwan shanga ba phi dei bandon hasanda jonga lada mangi ngi don lane ngi no ha ki ne ki bajia saudong jungi baja khanla ki baja basnusi baharukam lada nang mangi ngino sakine lada mangi ngile sakine ngiro ngin sayo ya kata kajing saja kebakum kane hanrei penban lada mangi ngino shautrai lada mangi ngijan shautrai kine kilain ki bakhadu kebautrai uang kinwanjia nak benta junga bat jungpi snau kemen risa namar kajing suspa kaladon hajan jungpi kohan men ko para ngios ngau na kajing puli kebanengkong kajing im jong u prophet Daniel katno kalong bas ngau shngan lada mangi ngi pusan sapang kajing jia ha kajing im kajing u la bread u ha krem jong kising bat kising ki klem bam ki klem pen mensau ki klem kta u om dei ka bor jong Daniel marwei hanrei ka dei ka bor
kabau trai upeni hau Daniel namar u Daniel udon hajan jong ublay udon hasanda jong ublay bat udai ubreu jong ublay kajing ngej kajing shania bat kajing IT kajing u hau trai kapen long yau trai ban set ya gisintur jong kising bat kising ki klamle yau Daniel kohan men ko para kini kisawanjia hakajing jonga bat jong pi ladamangi ngidon hasenda jong blay ladamangi ngidon hasenda jong blay ladamangi ni petna now blay kini gijingjia kum hagito ki breu ki ba kren persya ki ba wadau yau Daniel kin saja kohan men ko para manda kesngi kadai kajing khot ka jong trai yangi sachusin kat bang gedang jan na ka banta ban pan kre yaladi ban rong hak ayam batmai ka ayam adban ka jungi kadai ka jing khot ka jong trai wan kam jan shanga namar ngaru ngan wan hajan jungpi ngawan sa kapartay omday na kano kadaw hanre ngakwa bandon hasanda jungpi token ko hanmen ko para nginom abot trai do wan hasanda jungi hanre mangi ken nginlej hasanda jong trai lengba kajing imba baha jungi lengba kajing duwai jungi lengba kajing persyang jungi ban kiar na ki kamsnu lengba kajing penjengai jungi ya ki egi bajia saudong kamtame kajing jab wasnusi kajing jab khala jong kane keperthai en yoro yau Jesus Christ Shalom lai shalom amen. ngin yeng ngin pla yala ka jong ka jengej ta ka wei ka sur nga ngej hau lei pa badan bor baro Jesus Christ kun number wei chung utrai chungi ya balapon doman sem bakoj ya balakana kamaria the sati bola shala bein hapo piantus pilatus la sanar pnai la ya bala teb yu la yar shikbayap hagas ngi ka balai la mi pat ne ke bayap Ola kiu shabneng usong sakamanu blay pa badan bor baro nang tra awan pat ban bishar ke beem ke bayab ngangay haw man sem bakoj hakabalang katalik bakoj haga jing selok ke rukoj haga jing mi pat ka do bat haga jing em bom jukut amen Lai spa papuwe. Long berkudrat lagi percaya berat nomor kecil puluh kerhai cemeng lihat pedang berteman amen. Marga cingko kerhai cemeng lihat pedang yang kawan ini tuan amen. Dan masih selalu Toduai ko para baga jingknya junga ba jongpi kalong ba pedang hona kemadu bleu pa badan bor baro. Na gebenta gejing ro bat berom bat kateng gejingu kai jing mentoy ngi bat balang ba ko jingu baro kawe. To pedang ko try ya gejing truwa ba kentang ya ki ba me hukum yangi ban IT kentang hak kerteng jong me.
Bato penlong yang i barabor ki bakongu ya ki hukum jong me kenang ba leng ba ki ne gijin ai en pediang yang i da gijing h bon jong me dau Chris utrai jong i Amen. utrai udon rengkat bat pi Rengka bat hero. to kentiu ya laki donut Ketigagi sautra. tongin ai ngu utrai ublei jong i Asam hok bat kadai. da shisha ka long basang hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa bu khoj ko blei badan bor bat bom chukut namar ha ka jing ej mela thau yo ban reu bat haba mela pan ram ye u kot kum ka hok mela su spa ye u da ka jing is nei leng bau trai jung yu Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ye ko borom jung me ki hima ki dam mane ki bor bat ki ki kenyu akmat jung me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki yamane rengkat da ka jingmen ngi kerpad ye me to ai bagi sur jungi kin ye so bat ka jongki kat bangi pen bana da ka jungi ro bas ngeu red Ubaku du try you like it but leng pertai sawana kamuram jome Osana Osana Torwa you play shadrom Osana you play junam and yaro you bawa naga Da shisha malong bu khoj ka try ka thame jong ka jing khoj baro Namar kata ngi kerpat ye me to pon khoj pan kantang ya ke ne ka jing truwa jungi da ka ba pha ye man sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin ka long yangi kamet bat ka snam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yo u badala kamon sngo bha ula priang ya ke jing sha shitom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi ha ka jukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop tole ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi balune bangi di nakane kakuri ipen benar kajing yang jong me kutro Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya berkajing me pajung u ngi terwa ha me kotra yukpu jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar malanyeu yang ngi kebabet ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me dag bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta ha kamet bat kasna mukres ngi long ki ba la panetali ko kawai dauman sembo ko to kan mau ko try ya kabalang jong me
kabla priang setelah kepertai batopen janaya ka ha kejeng ringkat bat ulio ukpa bako jengi ulbert bishop jengi kakon hun bishop bat barok kilengdo token mau ya kisakri jengme imei pa ki hanmen ki para ki baying hasam jengi barok ki ba melakot selade na kane ka perthei to ai ba maki ki bayalong ka wei baru kun jengme ha ke jeng yap kum ka jeng u kin ya kalong ka wei ru badu ha ke jeng me pa jeng u token maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayat ya da ka bakramen ya ke jeng me pat bad ya barok ki balaklat no ha ke jeng isnei jeng me to pnyang ya ki sha ke jeng shai ka khmat jeng me to isnei yang i barok nge kerpat ya me barengkat bad kamar ya the soti bakoj ka kmi jong blai ujesa bakoj ukorem jongka ki apostol bakoj bad barok krokoj ki belapen sng bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet ban ya bantalem ha ke jeng im bom jukot bad bengini ro bad pendan burom ya me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame blei pa badan bor ha ge jing long ka wei jong men sem bakoj barok ka borom bad ge jing ro jinom la jinom amen. Kumbal hukum yang ngi daw nong penem bad kumbal hikai ngedaktin blei ngi nod banong kok pa jungi uba habneng kalong ka bakoj akarteng jongme kanwan ka hima jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumba habneng to ayengi menca ke jengbam jengi kebahala kesngi batama biengi kerengkang jengi kumbang ro ima bi ke balesne yengi dua dia lam yengi sha ke jeng pensoi hanre de penlaj yengi na ke basneu to penlaj yengi ngi kerpat ko try na ke jeng sneu baro ha ke jeng subun jengme to a jeng suk jeng sanya ke sngi jengi knang ba da ke jeng rap ke jeng isnei jengme ngin lai barabor na kapop ngin yo jing yada na gajing janjar baro kat ba ngi dengap kemilanti ya gajing kerman bakoj bat gajing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ gajing me kabor bat kaburam jinom la jinom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me gajing suk ngai api gajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi hanroi ya gajing ai jong kabalang jong me bat ha gajing sbun jong me to aya ka ya gajing suk bat gajing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubem babasan shar jinom la jinom amen gajing suk utrai kan barabor rengkat bat pi ro tong ini trua ya kadak gajing suk iwei ha iwei pat gajing suk bat pi Kun lang bradu play, make it keep property. To sells in the yagi. Kun lang bradu play, make it keep property. To sells in the hakme ukun long brod jong blai hakme bukit na yakipop jong perthai suk yangi blasakhat shakane ke jing khawai jong ukun long brod kamat bat kasnamu Chris kandri bat kini lamengi sha ka chung embom jukut amen.
Pendap sanya kekuri jangan Yaungan bu, aungan snow, yang aunang punong penduko, barosi enter, jingim jangan, ngan saya. Batching is name. Pendap sanya kekuri jangan Kok pau bahab neng doa bagi jengit kebame ai hangi hau kun jong me u Jesu Christ uhan men jengi bat katolik ding jong ke jengit sebon kan kelang hagdanod jengi dauman sem bakut kan kersubyang hangi ya ke jengkermen bala kerku nag benta ke jengwan kahima jong me doa bagi jengai jong me kan penkeladur yangi syakin nonglur lengkap pomju syong taj ban bet ika sembai jong ke gospel doa bagi to ke sembai kan penkeladur na syapo ya ke jaj benreu pada ke pertai mariang barok away haga jengkmelati bati kena ya ke beneng batumai bat ke pertai batumai haban daki bo jong baman laweng no kaburom jong me kan tan shan jenom pa baga jong jong ke jubili kan kersubyang hangi ke program jong ke jengkermen ya ke jengang nur ha ke tria jong kan sew habaneng ai baga ta ke ju ke jeng kan pan sapriang ya ke jengkermen baga jeng sup jong no suspa jongi setelah ke pertai Shame koble jungi balakurku junam kalong kaburam ke junior junam amen kokpa jungi kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kendau kumba habeneng to ayangi menta ke jungbam jungi kabahala kesngi batama bingi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke belasneu yungi badwadi alam yungi sha ke jungpen shoy Handre depan lajangi na kebasneu amen. Kublai Maria kabadab de kecungai utrai dan batpa balakerku ya pan pedeng kentai balakerku ya so kepo jong pau Jesu Maria bakoi yok me jong blai to duai na kebanta jungai kenong pop menta pada kepor kecungai ap kecungai amen. Kaburam hau kepa pada kon pada mensem bakoi Kumju menta pada baraba junam la junam amen. Tong ini aduai. Ngikerpat ko belai badan bor baro bayar kito ha ki bamela ai ha ke jingkemen banyo benta ha ke jingmaya jing belai men omsha lano ro bakin klat name dau kres utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublai badan bor baro unkur kuya pi ukpa padukon padaman sem bakot amen tolisuk ej basakri utrai daga jing emba bha jong pi
Is ngu ya oblay. Number lai spa kat sao. Dus no baba took me, oh, try, kamay nang bakra, ya piga apate. Dus no baba took me, oh, try, kamay nang bakra, ya piga apate. Sukita badu ala jinglong mensi kaspaga yaki kam temrau sukita ki bayam barbaya shajinge utrai kendra jaki unpensge dosu baba took me. En je roi draadje surprise,